MECL Progressive Workers Union akar penaitik nailar arjar fuar kala penlang yang cingi persya dak badeng lamayong haborok jika terikam MECL bakani cingi kan kut akalai puai terik nailar arjar fuar Kayunin kala pentep bahkan sedang ru cingi persya dak bosong kalain mengor nadu ka santrik nailur arjar fuar hadu ka khandru terik nailur arjar fuar nadu ka por kharui biji men step hadu lai biji jadmit man ka sngi lain no sngi sajan bat sngi ublai kimat cing dawa jongani cingi persya ka union ni ka sarwa jala ka long ban thung kampura ignong trei casual ba kumcu ban plai no ke area ka badang sakut balai bangi poi hadu kan ke level hak bangi hab ban yar madan bani pen pa pumni mantakas ngi ban hab deng lamayong badakis ngi ki banwan kala ban poi ka put hadu bangi hab ban syong gadarna bat ka bangim tip nang tu syakmat pat ka poi syong put de ka bening kong galong ba kum ki regular employees kum lapan pau i president ru jong sikar mau ba ngi don hasanda jong ka union ka union ka way ni constituent jong ka sikar mau bata kila ade ki family members ki jongi kimde shu ki banabar bat ki de ki family members ki jongi bat habangi ong ki family members kemut ki kwa ba kinyo ka badeka hok ka jongki katkum ki an ki kanun ki rules ki badai ma de ngan chu thu fi ba ki nong trei contractual apa dan MSCB bat menta MECL kila don nadu ki late 1980s akaba ki don ki office staff kidon ki line staff but kidon ru ki home guard security the total strength roughly including home guards but kiwe kalong kumba 8,000 tam ma 8,000 tam ngin chuya ya trei kumne tem song thu lanong ngin yo regularization kalong ko ba nei hari habang ngidon ka gul ngin song thu ba larang atre atas nem larang atre bah kat kum ke internal assessment ka jonga ni controlling officer jonga recommend baka ka service ka jonga ka biang kamat nanyo regularization hato ka por ni terwak harap nem haka ba nakaliang jongi present CMD ri ong ba it is wise enough maka kalong reasonable de kata ka expectation habang ngimi nang to ngisong komen ba mar alis ngisong tho ba ngiden ka target ka bangin achieve ma de hadin nang tu pat ngiyo banyak kendoro ye present deputy chief minister but layo banyak keranya kata ilong positif hading habangi pat menta bat ngi ba kalong suki te pisu thu menta ba hagini gi por gi ba gi menta te hab hi kum kene unions ka ba kan chimino ni steps ma hakaba nginyo ay kini ki demands ki jongi ma belum genuine demands kabat mainly kalong be kenika regularization tetaka daw ngiru nakaliang kum gilira ni sikar mau ngi appeal sako pa management ma bat sipo government ngim kwa kanu ro bandan ka confrontation ngim kwa banila persya ay kanu namat lai enough nilai ya ka jinga ki ka jongi pa MCL babun ma ki issues ngim kwa banya settle ya kenika issues across the table ma la ka jinga sutu lang haka bangin yuhon lang tetaka daw ngi request ya ka management ya ka government basyaban poi sikideki dharna ma second stage of agitation ni karpat ni sungret tak basungret ni karpat hat kita ni unions bakan yodon akan negotiating table lagi sungudon kami ngi bendan lang ni be part of that lagi sungo bagila ben handle makiru we are very sure they can handle by themselves ni kila ben take up ya kan ni kami le ya kata amar ba ka jing angnut ka jongi kalong bangini iba kinyo ya ka regularization ya ka service ka jongki hakaba nakaliang jonga management ni kala offer hakato ka por yang kadau ba pelong yingi ban pelong yi kene jing dang lamayong nama la arsin ngila pan appointment bat ICMD ndai ngi tempat yo jebab bat nakaliang yi pawa mistar ngila kendo ndai ka jebab nimpat yo ba penhun yingi kumjo nai chim star badan borom ro ngila pan appointment ndai ngimpat yo nakata kadau pelong yingi bangin aga meeting ka long aga arthur terik bana agos bangin simrai no ban pelong no da ka jing yi nang ban pesngeu skor jong kinong yalam bat ki bor bahat lor jong kai MECL nak benta ki mat jing dawa jong ni ka ban kong ka mat jing dawa ka long nak benta ka naga regularization nama dan don sibon bla tre la slam ki bampat yo regular do benta ki bidang up ban yo ika regularization bat ba arpat nak benta ban pelai no ika real ka badang sa na do bena oktober arjar ka pra do februari arjar ka kendai nama ka komplek ikini ki area ru kam long uniform kam long kanti kidan ki division ki ba yo baro ya area jong kidan ki division ki ba yo tang 100% kidan ki division ki ba yo tang 100% kidan ki division sagaro
bat ala hada ka kerteng jong ka division joki kala don haka list kum havilam nagar ndai haduk menta nakaliang ka division joki krempat kelai ya ka area ka jongki ka bagi de hak banjo dan nakta ka daw ni pelong yak ni ka jingi ka sedang menta lais ni hadian kata bat hakasan tadi bena September acara Al-Quran in pelang pat da ka sit in demonstration lan ya ka dharna ya ka jaka ngidang pan jingbit na IDC ban yo ya ka permission ban pelong ya ka sit in demonstration lan ya ka dharna kan ka sit in demonstration ka dharna kan long san hadu country 30 September bakan long ka port spell khatwei baje hadu lai baje janmit te ki member ki ban ru kin ban kon kumbasan pel lan si spa ngot knang bakan kta ya ka jing penbiang boarding abaro ka makhalia bakan kta ya ka jing terekam jong ka office abaro makhalia dan kata kadau ni ikerpat ya ki bor bahli bor bahalor jong ka management jadi UCL bat kumjo ya ka sarkar snobha ban regularize no lan ban prescribe no ya ngi ki nong tre ki bla tre la slam ha po kan ka corporation